Hato ka Aadhar card ka don jingiadei bat unrius pa unrupun. Hato baru kinong sinong jong kari India ki haban siemia ka Aadhar card namar ba ki babun ki siap tiang ba kani ka don ka jingiadei bar unumbar unrius pa unrupun jong ukrislam ler. Ka Vietnam ya ki Kristan ban siemia ka ban jubab alor kani kedai tang ka jingi mat ka jingiadei ka jong trai mada ka jinglam jong muslim ko ka jingla ne ka jing sta ka jong hi ki brio namar ka ktien ka jong blei ru kala maham lupa ba ngimdei ban pentam ne penduna kumbangi puli naga kitab jing pau kelnong ba arpua kadokot bakat pra bakat kanda kumta tongi ne pai ka ktien ka jong blei ka kran sipang kata ka dak jong tau merakla kat kum ka kitab jing pau kelnong bakat lai kadokot bakat kan riu ko ong ba ondalawan utau meraklau un pen long bat pen bor ya boro ki barit ki baran ya ki baruspa markit baduk ya ki marau bar ki balalu makide bandon ya kata ka dak ka jong nrei ka ying wishar ba klidu jong green dia pat ka ong ba ya Aadhar card dei ban long da kamon subha omman pun bor ta hadu banda pen mi hukum dak mui pan mat ka ktien ka jong blei ka ong ba kata ka dak jong meraklau on bu ha ka ktil kamon lani halor ka shilang mat jong ubrio kumtaya ka Aadhar card omla ban bu ha ka ktil lani ka shilang mat namarkan ne lani omla ban pendambit ha ka ktil lani ha ka shilang mat kumta ha ka jeka jong ka Aadhar card on ha ban penun kam no da ki we pat ki tiar kum ki niki RFID microchip mat kita ki quantum dot tatu ki bala ban thap ha ka mer ka jong ubrio man khamsha shu ni ha ban tip kumnu la pun long neshna ya ka Aadhar card ha ka Aadhar card lapun room ya ki information jong kibrio kum ka kerteng ka jika shong ka jika sa ka sika ka dur ka dar ka blood group ka dur ka dar jong ki simpre akti ni kita ki fingerprint ki bank account mat kum ta ter mat ikini baro la bu record ha ki komputer mat ondalawan kata ka por lani ondalawan utau meraklau ya kita ki jing lum jing te paro ya ka bala bu record kin sapandung ha microchip ni ha kita ki ter digital electronic kum ki quantum dot tatu ki balong hi kum ka card lani kita ki digital card lani ki digital certificate ki bala man thap ha ka met ka jong brio ka jingi per ya ki bala don Aadhar card bar ki bampat don kalong ba ya ki tu ki bala don ya ka Aadhar card kamot ya ka digital certificate ru la de pen krelupa ka basa kalong stang man thap aka kti lani halor ka shilang mat jong ki ndre ya ki tu ki bampat don Aadhar card pa ondalawan kata ka por kamot ha ka ju ka por kin wan man lum jing te ya ka kerteng ka jika shong ka jika sabar ka juga por kin shinai kita ki digital certificate kum ki microchip kin sathap ha kamer ka jong ki brio mat habangi puli shushu na ka kitab ka jing pau kul nong bakhar lai ka kot bakhar sau ter ka ong kumni te ushu korno ya kita ki bashong holor kata khandau da kita ki dakla ya ki bal ai bor hu banle akhmar utau mraklau uda ong ha kita ki bashong holor kata khandau makin thau dori utau mraklau ubalayo ya kata ka jing mong na ka wajlam bat balayo impen ban marla ai bor hu ban ai men sim ha kata ka dur utau mraklau ba kata ka dur utau mraklau kan dayo kren ru mat ba kan yo penlong ba om ni dam ya kata ka dur utau mraklau penyap no yaki ei kata ka dur ka jong meraklau ka bala ban kren bar ka ba im bar ka bala ru ban penyap ya ki bomene dam ya kata ka dur ban perkara ha ka jing mud bi ka jongi om sona ban mudur ba kata ka dur kan im kan kren kala ban ya ban yang nrai ban pendab ya ki jing tho mat ki jing thulupa jong ka ktien ka jong blei kini baro kin sa urlong kumba udanial uladep ya thulupa ha ka kitab jong udanial kalnong ka ba kan ar ka dokor ka ba saw ka ba ong ba ha kita kisi ka ba khadu ka jing tip kanang roi taru hakini gisngi ki scientist kilala manshna ya kita ki robot ki bala ban kran ban tray ban kta ban ya ban yang ha romania la penun kam na kita ki robot bakin penstom ya ki koidi popoto kini ki robot ki long ki baklan bat ki bastat bunsha baningi ki brio ka robot bala ai kerteng da ka sopia kalong ka robot ban kong e manyo ya kata ka hokum ka nong chong shnong mat mantala itu ya ka kum ka nong chong shnong jong ka ri Saudi Arabia bun kali ki ri kala lay ban ajing kran hang negeri India ru kalawan bat ajing kran bat wat shaduka dorbar jong ka UN uru kala lay ban ajing kran kibriu ki supply kata ka jing start jong kata robot a Japan montang ki scientist ki la shnai to robot bat ki labu apo ki tempol jong ki budhes bat kibriu ki la lay ban manedam ya utau robot bakila nyeng mat utau robot ula ban ajing kai khamha bunsha kata ka jing start ka jong utau robot kam start bunsha bani gitu ki noi kai jong gitu ki budhes
Masa uwe brio bapau namba badai engineer bariam jong ka Google bat ka uber kerteng Anthony Lewandowski ulaseng ya kata ka AI BSS religion ni kata ka niam mani robot batla ai kerteng ya kata ka niam the way of future bat manta shibun ba kibrio kila bot ban mani ya kata ka dur blei robot jong uni unong seng uang kakamba ban mani utau robot namar ulong ba khamsta chibun sha ban yangi kibrio uang ba utau robot ulong hi kum blei dei hakani kurkom ba undala wan utau umraklau kin sashnai utau robot hakadur ko jong utau umraklau hi thik kumbalong mu bat ya utau robot on sapani so ulong ba ka internet bat kita ki tiar teknologi bat sapani so bat ki niki microchip bat dei kita hi ki robot kin sapani ya gitu ki ba omane dem ya kata kadur ko jong kumbangi pulia ha ka ktien ka jong blei ngi kum ki bangai au try jisu bolong nong puniam jongi wa lasus pa yangi ngimdei ban tiang ya kita ki ai ki ban suggestion akani ka pertai mat ngimdei beru ban tiang ya uta umraklau namar bangi ngilong kan nong lek kurem ka jong ukris unong lek kurem unum sha ba kan nong lek kurem kan sha pen jenjar kan sha pen sistem rei shwa ban jia kita ki ai ki jenjar ki ban saja akani ka pertai utrai wan sha no shwa ila kan nong lek kurem ila ki ru khu ki jong mat hadien kata ka jingjia ba kan saja angni apertai makitu ki basha ino ka jingrongnoh kin haban mat ya ka jingjia sha pen sistem homor cloud bat sha pen ya umur cloud ka ktien jong blei ka lamaham lupa ha kitab jing pawkol nong bakat sau ka dekot bakandai boong bat angel balai labur yaki udah ka ktien ka jam lada unuru umani dam ya utam cloud mat ya ka dur jong bat ubap diang ya kita kidat halor ka shlang mat jong lani halor ki kti jong utaru undi na kawan ka jing bitar lap blei ya kabalapan kre klem da pen kle ha kata ka kuri ka jing otshla jong bat on pen kordit ya da ka ding bado kundok hakmat kita ki angel baku mat hakmat uta kulong brot angni ka ktin ka jong blei ka maham tnge la da chia bang shai no ha ka jingrongnoh mdai ban shim ya kata ka sha ka jong mraklaw ya kata ka dak ka jong mraklaw bat mdai ban mani dam yu tilada mshim ya ka dak jong ta mraklaw on sa sha pen sistem wat kabam ka di inom yo bat on sa sha pen sistem bat wat ban sha pen ya ru lada kalong kamon ka jong blei hakini kisngi ki banwan akawai pat ka video ngin se pe shapang umraklaw unwan ai nakari ayu nangta shapang katma armar godon kaching social chi jasnam ka baneng ka batumai ka kandau batumai ka jerusalem batumai bat ka sion ka balong ka jika shongne jong kiru ko abnang iro itra